Ka kynhun jong ki samla kiba duna ha ka bor ïohi na Meghalaya ki la pynpaw ïa ka sap ha ka jingïalehkai kynjat bol, wat la kim ïohi ki khmat. Wat la ki don ha ka jingduna, hynrei kine ki samla ki la pyni ïa ka jingthrang bad ka jingtrei shitom. Uwei na kine ki nongïalehkai u dei na ka shnong Mawlynrei, East Khasi Hills District, ba la mihkhmat ïa ka jylla Meghalaya ha Chennai, Jharkhand bad Maharashtra, lem bad kiwei pat ki jaka. Haba ïakren bad u John Borlang Pyngrope, u la pynpaw ka jingeh namar ka jingduna jong ki coach ha ka jylla. U la ong, ha kaba sdang ki dang don ki coach kiban hikai, hynrei naduh ba ka kynhun ka la sdang ban mihkhmat ïa ka jylla Meghalaya ha ki kyrdan kiba kham heh, na ka liang jong ki, ki hap ban ai jinghikai noh shimet shimet. Une u samla u la pynpaw ruh ïa ka jingthrang ban mihkhmat ïa ka ri India bad ban leit shah hikai, ban ïoh ïa ka jinghikai kaba kham bit ha ka jylla Kerala. Ka kyrteng jong nga dei John Borlang Pyngrope. Bad nga la sdang ban ïalehkai naduh 7 snem mynshuwa. Tu 2018 tharai. Bad la shim bynta ki tournament bapher bapher, tharai la khyndai tylli. Bad kynthup bad ka North East bad ka National. Te ka long ka jingkmen ïa ngi ba ngin ïoh ka lad ba ngin ïalehkai kum kine ki tournament. Bad hooid, naduh ba dang rit hi ngi don kata ka mynsiem ban ïalehkai. Ngi ju thrang, nga ju thrang barabor ban ïalehkai. Hynrei dei naduh ba poi nga hatei hapoh Bethany, te nga shu ïoh ka lad ba ngin ïoh kane kata ka jingthrang jong nga ban ïoh ban ïalehkai football. Mano ba pynhikai ïa phi ban lehkai? Ha ka por mynshuwa, por ba dang mynshuwa ngi don la ka jong ka team bad ka Tura bad ka Shillong. Te mynshuwa ngi leit mih na ka skul. Te ki don ki nonghikai jong ngi hangtei, ïa kiba ju hikai ïa ngi man ka por. Te hadien natu pat 2020 kumtu, te namar ngi la hap ban ïalehkai noh kawei ka team, ka Meghalaya team. Kum ka Tura bad ka Shillong ki dei ban ïalehkai lang noh. Te ngi tu ngim ïoh shuh ki coach ban hikai ïa ngi, ngi hap ban practice noh para ma ngi hi. Ngim don coach shuh haduh mynta. Hooid, practice hi para ma ngi. Te last game ba phi leit sha mynta ka dei? Oh, last game ba ngi leit dei bnai ba san hapoh Guwahati. Phi ïa jop? Hooid, ngi ïa jop pyrshah ïa ka Arunachal Pradesh. Phi ïa jop katno la katno? 8 la 1. Ka jingthrang jong nga hi ka long ban ïoh ban mihkhmat ïa ka ri India. Tang kata hi ka jingthrang jong nga. Ban pynjop ïa ka ri India. Kane nga don, nga kwah hi ban leit shapoh ka Indian camp, ka ban hapoh Kerala. Phi sngewtynnat ban lehkai ka pdeng jong ka football? Nga sngewtynnat ban lehkai cricket. Mareh ruh. Te kam ka lehkai chess, kita hi. Haduh mynta ngam pat shu ïohsngew ban kynthoh ma ban beiñ ïa ngi. Te ngim tip pat shari shari ïoh ki kren mo. Shi lang briew te ngim lah ban tip. Mut, phi don problem i ban ïaid ban ïeng ban leh? Em. Em, ngim don ei ei. Tang shu long ka pher noh kawei, lada ngi leit na ka jylla lajong, ba shu ngi mih na ka jylla sha kawei ka jylla te ka don ka jingpher namar kam dei ka jylla jong ngi, te ka long ka jaka ba thymmai, ka long thut ïa ngi ban ïaid ban ïeng. Por ba ngi lehkai te, hooid, hapoh ba lehkai ngi don phra ngut ha madan ki baroh ki nongïalehkai. Bud ki opponent bad ka team jong ngi. Te ha kata ka por ngim tip uno u dei u player jong ngi, uno u bym dei u player jong ngi. Ka dei ka team jong ngi te khnang ba ngin tip ïa kata, ngi ong na ka ktien voi voi. Lada ngi ïohsngew kata ka ktien namar ïa ki teammates jong ngi, ngi la sngewthuh uno, la sngewthuh man ka por namar ba ngi leh lehkai lang, ngi sngap ïa ka sur ba u dei uta u player jong ngi, te ngi pass ïa ki. Te ba uto ba ong voi voi bym dei u player jong ngi, te ngi sngewthuh ïa kata bym dei u player jong ngi, te ngi leit beh leit knieh ïa ka bol. Okay. U Maison Sun na ka shnong Sohram, Mawphlang Block, u don ka jingïeit ïa ka football naduh ba u dang leit skul. Wat la ka blind football kam pat don ha ka jylla. Mynta une u samla u dei postgraduate ha ka subject Khasi na North Eastern Hills University, hynrei u dang ïai don jingïeit bad trei shitom ha ka jingïalehkai. Uwei pat u rangïalehkai u dei u Tony Well Khongthai, uba la sdang ïalehkai mynta u snem. U Maison u la pynpaw ba ki ju ïalehkai da kaba shu pyndonkam da ka tin. watla ki ju mynsaw la bun sien. U la ong ba ka blind football ka ai jingmut bad jingthmu ïa ka jingim jong u. U la ong ka thong ka jong u kam dei tang ban shim bynta, hynrei ka dei ban trei shitom bad ban kiew shakhmat. Bad u la ai khublei ïa ka tnat Sports and Youth Affairs kaba la ithuh ïa ka jingtrei shitom ka jong ki. Nga kyrteng Maison Sun, te nga dei na ka shnong Sohram, kaba dei hap ha ka block ka Mawphlang. Te mynta te nga la shu shong ha ïing. Te mynshem snem nga la dep pyndep ïa ka master na NEHU jong ka Khasi. Ka jingsdang hi te nga te nga sdang shuwa mynshuwa por ba dang leit skul. Te ha ka por ba ngi dang leit skul mo long ngim pat bna kein ïa kata ka blind football. Te bad ki paralok kiba ïa sah hostel lang kumto, ngi shu ïa lehkai por miet da u klong um. Mo namar ha kito ki por ngim pat tip te ïa kata ka ball jong ka blind football ruh mo, ka long kumno ei. Te ngi shu lehkai beit da ki klong um kein. Por miet, por miet ïa kumto. Te ha ka por ba ngi lehkai kumta long namar ba ngi lehkai da u klong te long, ka don ka por kaba ngi mynsaw mo, ngi long haba ngi ïa kynjat kumto u dei da uto u jingtap klong na shane shatai. Te nga lei ka leit jia shisien ba haduh ba ngan da pait shyieng mo. Te hynrei watla katta ruh ngam shym la kynran dien mo, hooid ki don kiwei kiwei ki paralok kiba long kumban ong noh ki long kumba ki discourage mo. Ki ong phi sia phi ïa lehkai kumne da u klong, phi shu ïa mynsaw ei, phi shu ïa mong ei ka kti ka kjat kane katai ei. Te hynrei ngi pat namar ba ngi sngewtynnat ban lehkai ka ball ruh ngim don, namar lada ngin lehkai da ka ball ba lehkai jong ki sighted ruh kan ym myntoi ïa ngi namar ba kam sawa te mo. Te ngi shu lehkai beit da u klong, ngi thep da u maw tu hapoh. Te ngi sa shu sngap tu kein, te ngi sa lehkai. Te hapdeng kata ka jingkren kiwei ruh mo ngim shym la sngap, ngi lehkai beit te dei kata hi ka jingïai tur beit jong ngi, ka jingïai lehkai beit jong ngi mo kaba pynlong kein ïa nga ruh haduh ba ngan poi haduh kane ka level. Em, ha ka jingshisha ngim don mo kata ka jingselect ïa mo. Long katba lait mano mano long ngi tang shu lah bna te ba don ki tournament ïa shane shatai te ki la shu pyntip ïa ngi. Te ngi ruh ngi la shu leit lehkai beit kat kiba lait kein. Nga te last game ka dei mynshem snem sha Pune. Ka dei jong ka national. Te ha katu ngi rem semi final te ma ngi ïoh ka third place pat. Ka thong jong nga te ka long ba mo long kam dei ba kan sahkut tang kumne mo. Long ka dei ba long ngi ruh ngim dei kein ba ngin kynran dien mo. Khamtam lei kumba long mynta ka sngi ngi ïoh ïa kane ka award mo, te kane ka award ka long ka jingkyrkhu ïa ngi ba ngin nang lah ba ngin ïaid shakhmat, ka long ka jingai mynsiem. Te ngi kwah ban ai khublei ïa ka sports department nangta ïa ka team jong ka Paralympic Association kaba la ai ngi mo ïa kane ka khusnam. Nga mynshuwa por ba dang kha nga long sighted beit mo. Tangba kumtu hadien dang la don kumba 4 snem, 4 snem tam nga ïoh ta ka jingpang kein. Te ka jingpang ruh ngim tip ka dei ka jingpang aïu namar ba mo nga i mei ngim don shuh, i pa ruh ngim don shuh. Te ba ngin kylli ruh ngim tip, ngi shu don ba i hynmen, te hynmen ruh ba i dang kham rit ïa la jong tu ka por long im pat kynmaw te. Te nga shu kumta kein nga ïoh ta ka jingpang te ka ktah ïa nga suki suki kein. Mynta phi shong ha ïing? Hooid, nga shong ha ïing. Nga shu pyrshang ban apply ki kam ki jam katba bna ba lait shane shatai. Te kumno phi practice ïa lade mynta pat? Mynta te ngam ïoh kein ba ngan practice namar ba nga don sha ïing. Hynrei nga shu leh kitu ki exercise ïa i pat. Namar ka bol ruh ngam don bol kein sha ïing. Ka kyrteng jong nga dei Tony Wal Khongtai. Nga sah ha Bethany Society. Te ka shnong jong nga dei na Pynursla. Ka men ïathuh khyndiat ba ïadei bad ka jingïaid lynti jong phi ha kane ka blind football. Phi la ïashim bynta shano, la jop katno beit, katno sien? Nga dang shu sdang mynta u snem. Nga dang sdang ban lehkai mynta u snem. Phi sngew kumno da phi ïalehkai ha kane ka bol kaba dang shu dep shen hapoh Guwahati? Sngewtynnat eh. Ka thong jong nga ka dei ban trei shitom, ban nang ba ngan poi shakhmat. Naduh katno snem phi la sdang, phi sngew interest ïa kane ka football? Lehkai? Sngew interest hi, nga sdang lehkai naduh 2022 hi, ka blind football. Phi practice beit phi hapoh Bethany Society? Hooid.